Na ka liang jong nga kum uwei na ki nongmihkhmat na ka 24 Mawkyrwat constituency, ryngkat bad ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ, ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi Bah Strong Pillar Kharjana, ba phi la shah jied kum u shongknor, u lamphang jong kane ka ïing kaba ngi kheiñ ba ka dei ka ïing stad ïing sunan kaba kyntang bha. Bad ngi ngeit kumba ka kyrteng ka jong phi ka dei Bah Strong Pillar, kumta ruh phin long u paidbah lehse ban pynneh ïa kane ka jinglong kyntang jong kane ka ïing kyntang, kane ka council kaba ngi ïa shong kumne. Bad nga shim ruh ïa kane ka kabu ban kyntu ïa ki para member ba ha ka jingïakren ïatai nangne shakhmat kine ki 5 snem lehse, ngin ïakren da ka akor ka burom da kaba ngi ïa ñiewkor iwei ïa iwei. Bad ïa ka lait ka leh lehse ngin ïa kdat sharud. Hynrei kaba bha na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ban pynneh pynsah ïa ka jinglong trai jong ngi, ïa ngin ai kti kamon ka liang jong phi, ngin trei lang na bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga ju ong kumne, ïa ka sniew, ïa ka smeh, kaba long ka bampong, kaba bam kruiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ngin khat da u prah, ngin tep da u peisih, ngin khalai sha krai. Tylli ngi ïeng, saphriang ngi kyllon. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Khublei. Khublei, khublei.